haka katnyo tarik menta ubnai Oktober yo ka Israel ban krwit ya Yahya Sinwar uway na nongialam ba klidu jong ka seng leno Hamas ha Gaza. Ka Israel kala penla ya ka kubar ban pentikna ba Sinwar ulasha penyap. Menta lapalat shisnem naduh ba ka seng leno Hamas Islamic Jihad, Hezbollah, Houthi, pat kiway ki senglano barit, kila sdang ya thma persya ya ka Israel naduh ka nyaw tarik Oktober 2024. Ha kane ka shisnem bon laja ke jingkala. Ka Gaza, ka bajulong ka shnong ka babit ka biang, pat ka barius pa abha. Namar ka jingwan te pisa kiri ka pertai baro, kala debay, ha ka jingcha terbom ha ka Israel. Bon kibriu ka duno ya ka jing im jongki. Henry kat kum ka jing kain badang pen mission ba bon na kitu ki bayab ki day ki khot jong ka sang no Hamas ne ki ba hayeng hasem jongki ki badon ka jinga day bad ka ni sang la no Hamas. זה מה שאומרים בחמאס, 80% מהנפגעים ברצועת עזה הם אנשי חמאס. Hoi, ka jing du ki yeng ki sam la ban batai. Day ba ka Israel ka shubam kat balap bashem. Kajing yele kalong bait persya ya ki wei ki seng lano ki badon ha Gaza kuntup ya Hamas. Bon ki leno ki shna ki krem jonki ha ki ying brio ki school ki hospital bat kumta ter. Bat kat kum ka international law la kedau shai ba ki no ki ying ki school ki hospital la dala pen kelak tem shipai kin du no ya ka jingada ba la ban bom yaki. Te kumta, PUE ba ke Israel kala bom yaki hospital yaki school jonki namar hapo jonki don ki ketem leno jon kini ki seng Hamas. Ha kana ka shisnem bon ki nongialam Hamas kila sya penyap. Baro ki badon ha Gaza hi bon lada baro naki kila sya penyap. Ki badang sa kidei kitu ki badang im pahu pahai ha kata. Ioh Israel hania la sya penyap dangshen menba udang don ha Iran haba udang leit banyadon benta kanjing smai presiden batmai jong kari Iran ka Israel kala ban bentai ka kamra ka ba usa ka badon ha ka military compound jong ka Iran hi menta ka kenti pade ka Israel kala yo ban penyap Yahya Sinwar naduh basdang ka thma shisnem menshua tip tikna shu shano udon man kapor habaki shipai Israel kila janlap ya uyo ban pet. La yo iru ba uyo ban pet da kabarung ling ba kini tunnel. Ne ki linti krem hapo kandau. Habaki shipai Israel kila janlap dien ya Henry kadu menta la yo ban pinptai bat siat ya kajakari jong Kajingyap jong kalong kaba isai met ba. Bat kajingyap kaba kordit ba. Kajing yap jong kawanra ya kajing sngo ba ha ka bakadu ka hok ka jobbait. Kadon kajing sngo kmen ha ka wei kaliang. Balala ban pynliem ya ki nongshun ki batrang snam ban penyap dusmon ya ki briu pait ba. Tang namar ba ki day ki Jew. Ne tang ba ki day ki nong Israel. Kini ki le no kim kain la pi day ki Jew ne em. Ki penyap ru wat ya ki Muslim. Tang namar ba ki day ki nong shong shnong jong kari Israel. Lewat ya kitu ki wei ki jaj beriu ru tang namar ba ki don ha Israel. Kumbalong ha kato ka nyaw tarik Oktober 2024. Ha ka ba ki nong shong shnong jong ki ba bon kiri ka pertai kila sya penyap naked nap sya Gaza. Don ki balai yo ban penlai im ba dang don sa chis ba i wei wut ki ba pat shem la yo jingkain la ki dang im nekelaya pat menta ki don ha Gaza hoi Sinwar ulasha penyap Henry ka minsim erang trang snam jong kini ki Muslim bat jong ka Iran ka dang im ha bat ka ni ka minsim ka dang yai ne ha ki donut jong ki babun ka Israel kadang hap ban yaya kun ya kane karaibi Sinwar udai nongialam barat ba apha Pat udai ubaladon kti ha kajing penyap ya ki babon ki Jew pat wat ya ki nong Palestinian ru ki ba persya ya naduh ba udang samla ha usnem hajar hnyau uladon kti ha kajing tombor ban sinshar donbor ya ka Gaza na ka kti jong ka weipat ka party ka Fatah Kabala sinshar ha West Bank bat Gaza
ha kene ka jinya kene hapreng ka fata bat ka Hamas kumbah reus pa ngut kinong Palestinian kila duno ialah ka jing im jongki ka Israel kalay okam ningkong yu minba udang kat kendai snam ka arta namar ki kam le no jong u haus nem kat kendai spa prapaway shu la kem yu haus nem kat kendai spa prapopra but la rai ban set patok baro shijing im Henry haus nem 1000 katway hadien ba ula sha set patok palat yaka arpos nem la pelai no yu haka jingya pelai bujli hapdeng u gilat shalib uway naki shipai Israel ubaki Hamas kila yo ban kem barra yu Gaza hakaba ula sha set patok san snem te haus nem 1000 katway la yasoy nak Hamas kan penlai yu gilat shalib bat ka Israel ka penlai pati yaki shihajar ar pun yomut kileno kibla shaset ha Israel bat nakita Sinwar uday uway naki haus nem 1000 kat nyew la thong yu ban lang ukli jong ka Hamas ha Gaza hadin kata uladon kti ha ka ba pinklang ya ka jingya ki ha ka border jong ka Israel bat Gaza lakhi ka thma guardians of the walls ha usnem 1000 ar paway ha ka ba kilasiat palat ya ka 1000 tali ki rocket na Gaza sha Israel la shu ha usnem 1000 ar pulai la sdang biang ka thma ka ba naduh ka nyaw tarik Oktober ka ba dang ne hadu menta ha kini ki hinre posnem Sinwar uladon kti ban penyap ya ka babon kibriyo Henry menta hak bakadu ka Israel kala yo ban yakun percaya u ban la yo ban penyap ya u wat hadu menta dang don ki hostage ne kito ki basyakem na Israel sha Gaza ka jingla jong ka Israel ban penyap ya u kalong ka dak jong ka jing job jong ka hok persya ya ki kampung trim ki leno na Gaza bat na ki we ki jagaro Henry kamlong kabasuk yu Prime Minister ke Israel u Benjamin Netanyahu banle ya kanikakam. Namar ka pertai baro ka way ka persya yu banlet khanra sharafa ka jaka ha ka ba udon. Kinong yalam ka pertai kita krenting ba day banlet hertma sharafa. Kadon ka online campaign All Eyes on Rafah. Ka bakren persya ya ka jinglet hertma jong kishipai Israel sharafa. Hapadeng kitu baro kishipai Israel kila turbet pan menta la yo sendon ya ukli jong ka Hamas ha Rafa bajin da u Prime Minister usngap ya kibriu ka partai ban mencur ya ka jing ya sange yasiat lani kata ka ceasefire menta Sinwar udang im bat udang yai pentrim om tanya ke Israel Henry wat ya ka partai hi baro ka way menta balayo ban pinda ju baro kinong yalam ka pertai dikelaktin ban yaro penban ya ke Israel bakalayo ban krwit ya uni nong yalam ka sengleno ba shirkai ka Hamas ka jinglong arsap ka jing bom tip bom shen pang jong kinong yalam ka pertai ban yakun ya kileno ka bu ya ka pertai ha ka jingma ka Israel ka shaibha naduh kinong yalam ki he shipai bat kitip kumno ban rat ding kong ya ki kam pentrim ki kam leno om tang ha Gaza Henry wat hakathan hi barok away feel a sense and measure of relief. Sinwar was the mastermind of October 7, the deadliest day for the Jewish people since the Holocaust. Kajing don ki technology bat kajing start jong ka kam sintiat jong ka Israel po Gaza na bat don bon kinong Gaza ki blakat ya kani katma bat don bon ki ba ya trilang bat ka Israel ru ha po Gaza ki ba ai ka jite ka ba pyang ha ya ka yat ke yen ka jakari jong kini kinong yalam Hamas ka penlong ya ka Israel ban pendap ya kani ka mission jong ki kan penduk sendon ya uni unong yalam ka seng leno Hamas ahla shalom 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 Hakamet jong u la lamba udon sao po hajar shekel kapisa ne kandai lak ar po hajar AA hakapisa India lang bat ka UNID hakaba ka Israel klakren pershabha la bon snem ya ka jingdon kti ka tnak trikam ka UN ka UNRWA ha ki kam leno ban bay pisa ban ai jingkershan ya ki seng leno
Bat bon ki dikot jongka ki deiru ki dikot jong ki seng leno baper kentup yak Hamas. Kani ka jingjob ke Israel ka pensuki shu ya ka seng Hamas bakan la ban ki kli biang. Hood ke Israel kala job. Henry pat good. Dang don saki wei ki nongialam ki bedang tu bandang pensyerkai shu ya ka Israel. Ka Israel kada rai bakanop ino ya gitu ki batmu ban bu ya ka Israel haka jingma. Bakani kadang penslam shu ya ka thma. Pat good.